shua bapin sngap yeni khana bashisha soba no senyang lem kat bapila isen ai hau ni nomba nyau not phra san ar nyau lai san phra lani hau account number balapin pau hak video banakman ladon uwei ubreu ubatrai kum missionary bat une ubreu udai ubating blai bha uju im ban penpriang yakak tin jong blai nak away kasnong syak away pan udai ru ubreu ubaduk tangba ju ailat baga jingduk kan khanglan ya ka jing syakri jong u namanta ukanrat utrai jisu ki babun teli ki jing e kila wan ling shop ya u ula yo ya ka way jing trai ha ka ba ula yo ya ka tulap balai jar tingka man ubnai henry nak jing bishni jong u malik ya u labe no nak jing trai hadin ngata ula trai haling khakba da kisnem henry juut lani ban ai daw da kumni kumtai henry hakapor ba ulain ujulet yelap ya kaktin ublai haba ubla halengkha yo bainong da kapisa henry ki trai lengkha ki ai da kabam kadi lani da ki jur ki jeb wat lada ulong ubaduk yeladi henry ujulet yarap shna ying ai ya ki long ying ki badung klem ka bainong uju yarap ti lengkha ai ru yaki ula ai ti shisha yalade pan penyar ya ka hima utrai kenrat teng haying ju don ya ka bam kadi henry ka kurim jongu bar ki khon ki ti jongu kimju sosi ya kata lani bandom ya u henry ki ej bat buram penpan ya u hado kata-kata ka bank account jongu ka don tang zero amount ka jing im jongu ka long ka pe hado kata-kata hakashitayo uhap banlai sau san shinong henry ju shong kali namar bomdan pisah ar kenta lai kenta uhap ban ya da kejat ban yalap yak tin ublai kala don ka wei ka jingchia ha ka ba ula kelon na ka jingklot ula hap ban thia aying sau sngi klem ka dawai dashin henry ushudwai how try kan rat bat kumtaru ula yo ya ka jingkot ka kam jong u ka dei ka ba e namar uhap ban yakun ya ka jingshit jingkriat ya uslap ul air bat uhap ru ban yale persya ya ka bormet bala no karta haduk menta udang im dag jing e henry ju do jingkremen namar ba uyai rengkat bat utrai jisu pajba khamtam nakipara banget ke balang presiden soba yarap lem ya uni ururang ba kublai shibun